Kameglai State Planning Board hakak kandai terik unailar arhajar arpusan kalalit benjurep keserok celong dauki ke banado jingking sherpi shadok ka flyover hapom luam nyomer. Hapok kejing lamu chairman jong Kameglai State Planning Board uba Ahmed Baleng do ha kejing don lang kiwi kidkhot uba kentup UMLA uba Olan Sing Sun uba Matthew Beyond Star Korba ki hair officer ke NHIDCL NHAI ke PWD ke PHE jong sarkar jela bat kiwi Haba kerana ginau thok kubor hadian ke jing jurep uba met baleng do ulepan pau ke jing sokya halo ke jing ya suki jong ki kam ki jam. Haba kedau ke jing ya bamat ginau lit nongwan ki baman lakas ngi ki bawan na ki bagi distrik. Uba met baleng do ulong bagi padba ki mat ke jing ya ke bakrau haba lit bawan na ke surok. Ha ke ba ke shimpor ki bon kenta bagin poi shala ki kam. Ulong bakalong ke basokya bagi padba ki haban pulut bon kepor habayat ne ke sukrok. Kam tam habadan ki kam ki bakerkir. Halor kejing slam ban pendap ke bypass halai mer apa shilong ula pentip ba kejing jurip lalap o kontraktor ule kendo kejing kentup ke kamban pengeria ki pipe ke ban cempor sekumba arbana ia. Uba Ahmed Baleng do ula ongru ba kru kompentri katokan ki kenro kamlong setia ke iskam kam tam ke kenro hajan kejing king sherpi. Ule tu bagi he ke PWD clear kerani kene kam bagi kontraktor lambat ke NHIDCL. Kani ke projek kedai ke belebu ban pendap hau opera ke senam arhajar arpusan. Kameglai State Planning Board kila betha ya ke NHIDCL bahkan dabu ya kepor bahkan la ban pendap no kini ke kam haba banjur ke jingdan kam ban pendap hapo kepor ke belebu kenang ban la ban duwengi jing bamat daki nonglet nongwan. Yo ka jing wan jungo jungi mentah ka bede ba inspection ni ka surok kalong ba haka banengkong akpor bala IT ya ka kam seki kontraktor lumba ka di department bat lumba ka NHDCL ang yoi ba kam ka ya step lumba andre hadian pereng yoi ba ka kam kala ya suki do tata wat lada ka kum kapor bala bu nakaliang dong ka department kalong asnam man pendap project andre ngipet bat ngi semua pernah kalian jong ki ne ki ba monitor ya ka ne ke projek lembaga NHDCL yang bahapo na Desember kin lawan pendep ya kan projek ndai ngi i ba kum ke jing tre ke idon ke jing apatien de wala kataru ngi i ba na kan ni pikira ai ke jing ular bakin pendep po ni senam mentah Ngi i pat ngi snor kunjo akajo ko pori katu kan tli ki ji ek ki kendo haka baki hap up ya ki wei pati kam ki beri na kaliang jong ka PHE department kam sam gani ke bypass ke beri na do na saumer steng adu angke apo jan jong ka jaka ka badi so halai mail katu ka stage ka long ba kanong ka benta ka beri ba PHE department haka baki kam di ban pendap ta kaliang jong PHE department Kitu kilong kijing jungo. Tingin sa lagi jong ki observation na kiling jungi. Haka pwede ba kini kijing wan jungo. Padalong full nday ingin hapan examine na kiling jong board. But ban ay ki recommendation na kiling jungi. Nday kinda kan soy kijing lap ka jing siam jungi mentak si balay ngi siam nungkong ay kini flok namar ki paiba ba ki dong song jong kani kadong kathan. Lakalong West Cassius, South West Cassius, Eastern West Cassius nang ta kini kithan East Cassius su ki badi nagi than Sora, Chela penursla dauki ba kunta tetet ki kendo sibon ba ke jing ke jing ka ki kendo kalong ba jan man kesni mangaru long we ni kita kidong ya ke surok sini jan man kesni kamu laku kum non nang ne hadu ang ke sirpi dan hadu anjali point sikan ta sikan akan ta kamu hablut stretch ibalong ta ko nyawlo ni prak limta ting so ba kan ni kalong we ka bentak ka bangi hab ya ka ban pet ba sila radon ke jing ke ba we le ni ar ya kendo tanda ke jing da kam de ban long pat yau ko haja buri ko ya ku ban wan si kita ka long we ke jing lap ka jing siam ke jungi ke bangi ya tanda ka si ko we pede ka long mengi i kinjat ka be de ba kar kom tre ki don kinjat ka ka de ki benta ki ba na kaliang jong ki de mengi lai pet menta ka si nget skam na kaliang jong ke department lo ki pet bagi don kam ya ka ba ki haban rectify kam tam ya ka tu ka feeling ke ba mai ke ba don markup ba ka tu ka kejengking ke ba don hapo sherpi ke
kabang UI bakadon ka jing septiek wat nakalian jungi ngim da sngo ban ong batai hadu kata ya kaya technical part jong ka jing tei ya kan ini surok ndrei i besar ki badina department kila menjur pat nakalian jong representative badai nakalian jong SDCL ru kula menjur ha badai gini bat kila ong ba kin pra ya kato bakin akan snap yang kemah kikat tu kan ni jat ki bentah ki bangi lalap nanti kasi ila jengok ngin sanang syong pun kebut ban ai ya ka strong recommendation aga beri bat kadi ka jing trai kan surok bat ke jing trai ki project haki por ki bang sawat idon ro ki bentah ki bangi ayo ban jengok mendasi kawai ke junction bat mai link road nang tin po Saumer ke junction Saumer Steng kaban Saumer Steng ke junction kaban lek kaban ya kenduk ya ka laut utun cepo farm ya tur ko ka pemerintah ka ba ila propose kalian ka department ka ba ka hap ya lembang ka cloud jong ka forest hadu banyak stai ka ba long hadu ka no hektar su ka jong ka forest area ka ba lada bit ka biang kin hap na IT sport di department ka pemerintah jadi gini ke kesu kalian ingin persang ban pej kumno ban ajing mot kum ka jingdon ke jingkit nak kalian kabut ka rule jong kabut talong ban ai ke recommendation siaga state government